Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamta kasngi. Kahil Farmers Union Southwest Kasil District kan pelong ya jingialang pat ba ban ya kran halor ka jingiador u Biskot haga arpiu trik menta u benaya kapor nyosteng baji minstem Hamadan School Mawthawpdah. Karkum ka kerwa khubor na President jo Kahil Farmers Union Southwest Kasil District ulay thu banakaliang jo kinongrem kilay kundu jing e halor ka jingiador jing u Biskot hadu bagi nongrep kim sngo mentoy shu bandi namar ka jingiador shabapalan. Uba penhun ula pentip bahagate kesni nalor kinong yalam keseng on wan shimbentaru u President Rangba du jong keseng uba Commander Shangpliang. Shu ula kentu ya baro kinong rep bagin yami teli lang hagate kesni ban pen I ka jing teli kamtam ban pen sngo syak sarkar halor kane ka jing herdon. Ka jing buan pat bar ka jing teli kan long kabor kum tangi de ban mi pat ba hagate kesni la penkut uba penhun bor lang yaw President Kahil Farmers Union Southwest Kasil District Mawthawpdah.